jong kiwi sarong ya ka jong la jong hapit luksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa prthei ban bin phalang rong phong em mi buram ya ka jong kiwi mai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka jong kiwi sarong ya ka jong la jong hapit luksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa prthei ban bin phalang rong phong em mi buram ya ka jong kiwi mai kin tiêu yi ki jong la jong Aku kakin thei manu kain phadei na kashieng ya pha la sei la bu ya pha kum ka nong tei hoi lenti trong pha ba suk kam dei mat trong pha kan long ka thwei hin rai klem ma pha don la wei ta jing sta du thlien ka yeng phan tei la ha ki khun ni men para pan kener kitab niang barok serta lakti kaman ketika tiang kitelot ken mau ubelai on syahaban dejak to ya batrak laki terbang kumbala sai kan deno kebenai Hey, ini pipat, dia lagi pisang handat. Oi, nggak ayo ketut dong pi, ngesesan kan dia. ये हम लोग का क्वाई है श्रीलंका और ये मेरे श्रीलंका कुत्ता है लाडे बम क्वाई